Kulay phi baro ki peje kan live stream. Priang so bhai phi sha ka live stream ka chunga. Nengko yang ngai kulay phi baro ki parlok ki peje kan live stream. Khantam ya ki nongkersan ka chunga. Ngai kulay ya phi baro ki nongkersan ka chunga. Ki bela kersan raba ya kan YouTube channel ka chunga. Te ngakit bok riweng phi ba pinyo ya kamet ka phat ka bokot ka khie. Ublay un dalam berkat phi un ai phi kamet ka phat ka bokot ka khie. Un penbiang phi ya kijinun kam coba malah kesini bat un dalam berkat un kerkui pi hakil yang baru ya mentang adang di sangan keren live video atap nomor ka live stream namo kedai ka jadinya keren bat ki parlok ki nongkersan ma phi la tang man komen mangapat wah keren kumne nomor ka live stream namo kumdo parlok la ada bisa ada bisa ngang bisa anta keren video atat hakan ka live stream kwa penong kumne ya phi baro ki parlok ki badai ki nong kersan ke jonga bat ki bom kersan ru itu ki bapet ya ki video ke jonga ngasu ong kumne ba nomor kidon ki ba keren bisni ki ba keren bisni ki ba keren tuhun ki ba keren yang alalai pujat te na kaleng ka jonga ngasu ong kumne kadba pidang keren kadba pidang komen ka video jonga kadang viral aselong ta kamu pidang kentiu ya ka bisnes ka jonga oj kadon kepor ke banga singodom hakan yang nombre mo kumyu tu John Umsong namar ba ula komen dak kaketin klamakor bat lawan tag personal ru yang hapo WhatsApp ula berngam mengah te nakaleng ka jonga haka jing dom namar ngasat long mo ngasat dom bet ngalong ngasat dom bet haka puar banga sebitar ya no de tangba om day pat banga bunut rey nga dom yuto John Umsong nomor bau wan tag personal ru nga nalor mula komen haki video ke jonga wan tag personal tega pa penlong nga bangan jubab itu John Umsong kalong baki parlok jonga ki screenshot bat ki send ya ki komen ki bau tu John Umsong tu komen bat nalor ka komen ula komen ula wan tag personal ru yang hapo WhatsApp te nakaleng ka jonga hakajing sobitar te ngawa jubab itu John Umsong nrei lada pi komen sniu katno ru kabainong kan lechi hakito kino komen namar nakaleng ka jonga ngaklem keren klamakor ngaklem komen klamakor ngaklem tim si kulmar gue
te lada ki we ki bisini yang ki komen klamakor ki keren yang lalai kujat kemut kabainong kan le taki lada manga ngabitar kemut ngan su that baik kumbat hat itu jon umso te link ba kan live stream nga hikaya pi ki nongkersan ki jonga ba phim dei ban komen laki kitin klamakor namar lada pi yakandu badu bro ba lada yai lada lasha kamut laban aji ujor pi te haba ki sakhi ki proof ki don te pinwai ma pi ki ba komen klamakor na kalian ka jonga te nga sumaham yaitu jon songru nga sumaham bat kalongru ka aures program yakiwe ba kimdai ban komen klamakor kimdai ban berngam ban penting pensme cikiwe namar lada ja ba yakandu badu bro ba kran maham ndrai ule direct daga kam ajing ujor police station te phi jenjar ma phi radai banga manga ngasniu yang utu jon song kamut ungat ha ka an ka ba namar berngam yang penting pensir yang da ka ba riam da ka uniform spy te ula tim si yang ula kran sama korang upong da ka uniform spy te kajing tip junga mentah din kalong ba utu jon song undai spy ndrai penon kambakla ya ka uniform spy upun jak burom ya ki spy da ka ba riam da ka uniform spy ban komen klamakor ban berngam ban penting yano eno te katu kajing le jong jon song la daya kandu baru berubah kemut unwai ungat ha kajing syak pensto nah kalian jong ka military department kamsha namar kisipai ki don akor dan buram ha kisipai kim ju le rudum nrai kilong ki badon akor dan buram ha kumta kajing komen klamakor kajing berngam kajing penting jong tu jon song da kebau penun kamakla ya ka uniform spy radai ba manga ngasniu kemut ungat ha kajing sya pensto nah kalian kajong apat ngamle dagi kam ngasu maham namar kalong ru ka awareness program ya phi baro kinong kersian kajong ba phim dai ban komen klamakor ban berngam ban penting yano eno namar ra phi kadu bada berubah te umaham rai ule daga kam pinwai nah kalian kajong apat ngasef para bro ban sule wud daga kam kidon ki bala berniam te ngaru hak kini ki por ki benai ki bala dap renga sumaham kata ka poru ngam le bat ladau kamut ngale daga kam namar sin bangala maham kiwan pan map benga kiwan pan map watlah kimnut ban pan map hapo sosial media ban penidur khmat ndai ki pan map kiwan pun denga kumta na kadang kadang ngasu kentu ya ki map tengah map tambah jaga video kemala pelat ngam delete nomor bakalong kasaki raja pun ken ya kajing yate kajonga barki hakapor ba maki kipan map la raja maki pen ken kasaki kadon link bakal video kumta ngan peni da ka video ya ka banga ngal pelat te ngakentu ya phi baro ki parlok khantam ki badon YouTube channel phim dai penting phim ban keren bet ya ki jingsha keren bet don mano penting kumta ka ora phi keren lingba ka video kadon kasaki ora phi lap yo no bro ba penting bersmi ja phi ba haras phi wat you shifting ring bet ka video ring daga video lara phim not phim yolat ban ring daga video ru record daga voice recorder kumta lara pia cekaan don jinge phi nama kasaki kadon pide ban kumta lara pide ki content creator batara phim dei ki content creator ru ring be daga video khnang ba
Kito kiba penting pensmit kiba pensir pi kengat kajing saja rama pi ya cakaan. Kum kato kajing berngem kajing tap jong tu high level ya u driver sumoru. Lingba kajing don jong kato ka video. Kum ta lada keyboard yang kaan kilet tinge ki penyo ya ka justice nakam tau tu driver. Utu uba berngem. Ungat hakajing siapa sistem penting Bat ular ban set along. Ngam tibha krai nyosnem prasnem kum tahi namar ula berngem lagi tier siat lo berngem ula pensong ir ya kajing im jong tu driver te ka video ka don bat ki saki ki biang ling ba ka to ka video te lada phi le kulmar te phin wai be phin ngat ha kajing sa pen stop sulong bau tu itu uba penting ya u driver sulong bau don jingade bat ka political party ka barul ya kan jala ka ni bara dei u rupai ba mu tu te lo wai be kang bau dei u bro jonga NPP de kita so tu hi tidon ke boong hagi social media bau to dei u men jong u Summer of 69 jong tu mesti barim dengan ramrai bajok pingro idon kiba post ha Facebook ngam tip dai sicara kumno ndai kidon kiba ong ba uto u bro uba penting ya u driver udai u henmen jong Summer of 69 lane u bajok pingro te lada udai eru nyemde bansa nagaliang jong tu driver udai ban ya fight back ya ka justice lajo ujor syah humarat commission laraka humarat commission kamle ujor syah high court baraka high court kamle le ujor syah supreme court te omdon making lada mapi pi sacrifice na kam tala de lada mapi uba syah haras pi kendu pi sacrifice na kam tala jo nagamta ka hok la jong te barade manga pi exploit changa wat la long badukru nagamta ka hok la jong te ngam shifting ngak nut ru ban bandai la den nagamta ban yo ya ka jing bicara ka boho kumta ban exploit kulmar tang namar ba pidei u high level bo biang gas pak kapho pi kwa ban exploit yo baduk hakmat jong ka an kamdon kan no kajing la siliang omdon kajing la siliang lane kajing le siliang lara kiba don hakabor lara kiba don haka angum dong ki le katkum kijing tho balabatai haka an namar kadon ka equality haka constitution ng kari India la tho bakadon ka equality before the law kajiyar kat hakmat ka an te bansu exploit badok tang namar ba pidei u hespa u high level badon dia dei bat kano ka political party pi su exploit pi knyat ben pi tombor badok ladai kandu bat u bro ba wat la udok yala jong ru punya fight back na kamta justice la jong kumta dei ban husiar yo pi wai
ya link ba kan video kalong ka dingkai ya pi baro ki nong kersian jonga ki ba page kan ka live stream ba phim dei ban haras no ban penting ban berngam link ba ki komen ni haru nomor ay kandu pada buru ba uja chaka an pi u dawa katkum ka justice la jong phin wai be nomor ha an la tho de ba phim dei ban haras yan no phim dei penting yan no kum ta la ya kandu pada buru ba phin wai be phin sha set phatok bat phin bam jadai raya kandu pada buru ba phin syo harunar bat phin bam jadai nah ngajungan ya tang lada lawan takti je ngamak le apa itu dok nah anta ka hok jong ngada be batlah watlau kan nur dengan anta ka hok jong dengan ngada be bat nganut ban penyap ti no bro uba wan takti yang uba mut ban wan penyap uba thom borang namar ngadon ka hok ban ngadon ka right to life katkum ka khamarat kal ay yang ka right to life lane ka hok ban kumta nakan ka jonga nga i jala di nakamta ka hok la jong de phi wan takti yang phi berngam penyap phin wai be le nga sei be kan no tiaru la puai sa andu mano ba job mangi bob ha nomor ngidon de ka hok banya dai la de kum tak phiwan takti phi thmu ban penyap phi haba manga nga dang i jala de phi thmu ban man sim ka dinim jonga naglenga jonga ngam sa retro ngak penyap be ngaya khun be ada ula nong sun la ne la la mangaru ngana khun be mar ngam kwa bania kum ta phi thmu ban penyap ngak penyap kelap hakut phim dai ban sha yakini ki rusneu bakin suan exploit pi radon mano wa petut ya piam ring da video lana la phim la ban ring da video ru record da ka voice recording nang baki saki kendon bat la pinut layam phiwan takti phiwan pendik tapi kerwet be show be bom be thar namar banyada ya ka jingim la de ngidon ka hok je nakalen ka jonga kan turu ya itu ki baju melin ha ban komen kremakor ban komen ketensi ya no sebha daya penduna nama daya kandu pada buru bae je u lek ajing juar pinwai be nakalen ka jonga te ngasu maham kumbalong ya utu jon umso rei lada phimat palat lada phi kan tho kading kan tho lai hoi pidon ka hok rei waju penmi bad da ka ketin klamakor da ka ketin si te nakalen ka jonga te ngasu maham bat kalong ru ka kum ka awareness program khnang ba phenomenon ni kiwe namar ra phenomenon ni kiwe ibreu ki bom la syam kim maham rei ki le da ka kam ki ai jing jor ki IFIR phen jenjang ma phi
Nakali nga jonga pat nga sumaham omdei banga keput ya pi daga basneu ka basneu ndai nga sumaham te lada pi palat te ngam mapo mangaru lada pi palat lada pi pene palat te ngama te lada pi komen de kadba pi dang komen kata ka video ka jonga kadang viral pat kalong kuma pi kentiu iya ka bisnes ka jonga kadba pi dang komen kadba pi dang share kadba pi dang like ka video ka jonga kadang viral tumta kalong kuma pi kentiu ya ka bisnes ka jonga te nakale ka jonga ong pi kubele sibun ya gitu ki ba ju komen bah ki ba ju like ba ju share wala pi komen na ki kitin sikin sang na ki kitin klama koru ngong kubele sibun ba pi pen viral ya ki video ka jonga te lada de ma pi ki ba komen kitin si te mo ngam viral ngam long kumba mangang alom ta te de ling ba ka jong pi ki ba komen klama kor ki don ru ki ba komen don burom te ngai kublai pi baru ki ba jupet bahaya ki video ka jonga rai kane ka jingkran ka jonga link ba kane ka live stream ka long rukum ka awareness program ba phim de banle kul marbat namara ra phia kan du ba du ba e te ya phi umma kon le ka kam te kane ka live stream ka jonga ka long kum ka awareness program la ne ka jing hikai pi se bhare se thu da bat te ki e ki ba ngang kren ya ki badai to priang ya ki bom dai pat kentai te ngam kwa ban bun tin kublai sibun kublai sijanggu ngin sai siam biang hack we pat ki video